Manhanin ka khat atrik chom tau banai lalap ya kamet yap jong uwei ushin rang briu na kawei ka jaka balong klau ka bahap apok ke shnong no wet hapok ka pen ursla police station East Khasi Hill District kane kamet yap ka balalap kadai ke jong utopan dev uba sap khandai snam gerta ukun jong ukayan nadra Chandra Dev na Bishnupat patani tanki Kane Shankar Pasistha Kamrup Metro Assam na kaliang jong kipulit kilapha ya ka mobile forensic teams andrei na ka daw balamit la pendip no ya ka jingdon kam menta ka sngi da ka bekin no ya ka ne kemet yap sha civil hospital Shillong banle ya ka postmortem ya ka ne kemet yap lap da ka wei ka long kmi ha ka por ba ka le tho ding na khlau ka ba janga gumba sispa metar na usurok dong ha ka ba lalap ya ka kali Mahendra pick up ka ba ya utopans ba lalap ru ya barok kitiar jong u hapok ka ne ka kali ya ka ne kemet yap jong u lalap na ka jaka balong rian ne kemet yap jong u kalane da ka jingdon jong wei utalai plastik ubasno ha wayuding bat chiteng une utalai ha krendang jong utapan tapan ulawan chakane ka jaka nag mentaban bu generator ya ki baterai mobile tawar asuba ba utapan ul pengkut ya ka jing jong u hanrei la ka taru ki pulit kin satakin lada utapan uyap na ka jing sya penyap hanrei an salapat ha ka pus martem